Khyndaiphew ngut ki Pulit nagi jala ka thain Shatei Lam Mihngi kila Pyndep ya ka jinghikai pyntbit naga North Eastern Police Academy haga passing out parade kabala tipru kum ka Dikshant Parade bala pynlong hynne ka sngi Thohdieng. Kini ki bala Pyndep ya ka jinghikai ki kintup ya ki arphngungut ki Deputy Superintendents of Police, Deputy SP Probationer, arngut ki Inspectors, sanpurngut ki Sub-Inspectors, but sangut ki Assistant Sub-Inspectors ki bana ka jala Meghalaya, Manipur, Assam, but Nagaland. Kita ki kintup ya ki hindrengut ki Deputy SP but sauphungut ki SI na Meghalaya, khat sangut ki SI na Assam, khat laingut ki Deputy SP but hindrengut ki SI na Manipur, but prangut ki Deputy SP but laingut ki SI na Nagaland. Kini ki officer kelas dang ya jingyo jinghikai haka sautere kunno pra arja arpulai, but minta kinai benchimti no ila ki jong ki kam hala ki jong ki jilla. Habakren haka jingyalang ukon dat sangma ulayaro ya ka jingno senyang jong ka NEPA hakini ki sauphundrus nyam ki balit nyo haka bagala ajing hikai ya palat 500,000 prapu prangut ki Pulit. Ula banjur ya ka jingkor dor banlong ki bas ngorit haka kam Pulit, but ula kintu ya kini ki bela Pyndep ya ka jingyo jing hikai bakin ai ka jing shakri nadu mensim baban skothu ya ka jing sngo jong ki weiru. Ya ka parade layalam da Deputy SP Probationer D Thingam Thangal jong ka Manipur Police Service haka bala pin ya ka jing long renti but jingyo ya ka jing hikai ka ba naga NEPA. Udani Shrana IPS Director ka NEPA ula pintian sma yakti ki officer ki bala Pyndep ya ka jingyo jing hikai.